Kublaya pi baro ki baju pet, bat sngap ya ka Good News TV, bangi pedang sngobai pi sasisian syakane ka program, ha ka bangi la, banwan lam syapi ya ka kubor na ka ketien ke jong blay. Ni ai ngo yo blay, ubrang penla ingi sasisian bangi nyo asngo, ya ka ketien ka bokordor ka jong bangi dap da ka jingkemen ha ka ne ka por, idan ringkat bat ngi, Reverend Y.M. Lingdo, Ibn Sam ya ka kubor na ka ketien ka jong blay. Reverend Y.M. Lingdo, ipet ya ka Nongkasan District ka bahab, hapo ka Laikse Presbytery, jong ka KGP sinat sep ngi. Marashwa banginyo asngo ya ka kubor, bai pastor and ay hapdeng ka jongi, ngin skap siya ka way ka jingray ka bakirpang, ban ay the Christian pingrop, ublay ban kurku yangi baro. Kadon kawa pandang dasnam belami nakal bari kinong popki batong hitam hakakin ku kinlih hakakin ku kinlih hakakin ku kinlih kinong popki batong hitam hakakin kun kinlih unong kam smil balang sudi lashem kanikawan yang ngabato git ko mau on pen kut pat haka on pen kut pat haka on pen kut pat haka yang ngabato ngit ko mau on pen kut pat haka. Hakabas dang ngaingu yu blay lengba kani ka khalip mat kabala panyo yang kani ka lat bangan ya sami ka kubor ka ketien ka jangu blay bat ka weiru ka bang sngoban ai ku blay ka team jong ka Good News TV jong ka jinga seng samla ka KJP sinat sep ngi na shimru ya kani ka lat ban ai ku blay pi baro ki ba pej bat ki ba ngap ya kani ka kubor ka ketien ka jangu blay lengba kani ka channel kabenta ka bang kwa ban ya pusan hakani ka por na ka ketien ka jangu blay ka long na ka kitab ka jingrai sound ka ba shispa life ho khandai katu kat netali ka de khot na kani ka ketien ka ba em ka jangu blay ngin ya sha skor ya ka ketien ka jangu blay ka ba ong kumne atrai mela yet bat mela itho yanga metip ya ka ba shong jonga bat ya ka ba yeng jonga
Mes ngotho ye ke jingmut jonga na jengai. Me yet benya ye ke lenti jonga, bat ye ke jakathia jonga. Bat me itu ye ke lenti jonga baro. Naba omdon ke ktien ho thli jonga, Henry hakmi ko try metip ye ka baro phar. Melaker yanga na syadien bat syakmat, bat melabu yala kakti halor jonga. Kat kani ke jingtip kaba pela yanga, kalong kaba jrong ngamla kot yaka. Ublay unkurku yaka bangila syak skor, bat pule yaka ni kaktin kaba khot ke jong u, tongin yadam haka jing duay. Atrai ublay ubau kpa jong yu bahabneng. Hakani ke klip mat ngiwan bandem krop haki slajat ki bakhot ki jong me. Banya selok shipor bat me lingba kani ke ktin ka ba im ke jong me. Kabalong ke jingbam ya ke mensim ke jongi. Namar klem maka ngimla ban im hakani ke jinget kristan ke jongi. Ni aingu ya me namar ba melapun kup hangi ya kani ke buram ke jong me hakani ke long ren yeng ka batlot ke jongi. Melat haudur yangi hake jeng itenat pada ke buram ke jong me hiau blay. Banamar katangi ai ke jengu bat ke buram syame. Kumne bangi don banyak selok na ke ketien ke jong me. To ya lam ya ke jeng mut jeng perkat ke jongi baro. Pakai ke baro ke bami na ke sentur ke jong usyakriu jong me. Kan long ke bat diang hon hakmat ke khet ke jeng snai ke jong me. Bagi ketien baro ki bangin yo sngau kan long ke jeng kerku ya ke jeng em ke bakan jaban sim ke jongi. Pediang ya ke bangu ke jeng duai. Namaru Jisu ngidam bangi pan. Amen. Ngala pule ya kito kidekot na ke ketien ke jong ublay na ke sam ke bashispa lai po kendai. Hakane ke sam ngiyo i bo debit u yutho yangi bau blay ulang ubat dap haki jaka baro ubat tip lot ya baro bat ubat don bor tam halor ki ai baro. Kani kade ke bor bat ke buram ke jong ublay. Ngan keren ya kani ke pang ha ke dur jong ke serengiu ke jong ublay ke baka halor jongi. Kum ta ke mat pedeng kade ke jingka serengiu jong ublay ha kani ke jing slok. Ke jingka serengiu ublay ke tho ya ke jing yada bat ya ke jing sumar sukher jong u yangi ki briu ki batlot baswai. Ki jiu ki nget ba ke serengiu ke tho ya ke jing yadai ke bajan jongi balau jong utrai ubo blay jongi. Habang isa kema ublay uwat yangi kat kum kani ke ketien ke jong ublay ke bangala pule. Habang itlot upen klan yangi habang ilek pop usiu ke kuna dau Jisu Kris utrai jongi. Badaki sngi jongi kon Israel na Egypt kimi ublay uka serengiu yaki kon Israel dau rishat ding menmiet bat dau rishat o mensengi. Habaki kenduk mau siang kimla syuban ya syakmat hakata ke duriau basau ublay ulakat arliang ya ke duriau basau. Bat habaki lapoi hamara ki kilong ki baktang hadu kata-kata ublay ula penbang ya ke ki jong kamara. Kani kedai ke jeng dap kerhai ke jeng ublay haki jaka baro. Haki sengi jong ki apostol keserniu jong ki kalong kabadon bor hadu kata-kata. Ki briu ki bapang ki yok hya tang da keserniu jong ki apostol. Ki briu ki don ke jenget hadu kata-kata. Haba ki pai syakani ke bentang. Kibriu haba kitip bau Petrus ulek lenti pada lap yu Jisu ubala saknar pna. Udaya lenti nak dong bat kilat. Kila ya ba haki met ke jongki ya ke ba pangkrau. Bat kila ba ya ki haki palong bat haki khalti. Ba anda u Petrus u wanya kan syok ka watang keserniu jong u halor kibanaki
te lapen kia yaki nakine ke de khot ki bangala pule bat yak ka bangala buru yakane ka mat tungin ye pusan kat tu kat ne ki benta ha ka ba dai bat kani ka jingsi sha ka ktin ka jong blai kamat ka baning kong kalong ublay uwat bo tip lut iki e baro ki badon hakane ke jing em ke jongi nung kong ngenya pet yu ublay ubawat yangi na eden ublay udapen ba uday ublay ubatip bat ubawat yu ubriu ka u adam udon kam ublay utip lut na dong sedong baru penbiang lut ya katahu Adam. Haka jinglong marway ha edan ublay ulasay ya ka im kan nong sumarlem ka babiang. Hadien bu Adam ula biang lut na dong syadong haka jing im ka jong ula rengkang yu upot. Bat ula petri na kmat jong ublay. Bau belai ulawat ialah kedur lani keserngil ka badan buram ka ba ula penkup ha ubriu ubanengkong u Adam. Kedur ka jeng u Adam kadai keserngil ka jeng u belai ka baka ha ka longrenyang ka jeng u Adam. Bat kata kadai ke burong ka jeng u belai ka ba upenkup hangiru kumne kumbangilong. Te utrai uba ublay ula khot yu Adam hadin bu Adam ula petri nakmat jong bat uda ong ha medon shae kani kadai ke jingkhot ka jong ublay bat ngiyo hang ni badai ublay ubala wat yala ke serngil ka bamut ya kata ke dur ka bu ula penkup ha Adam nong rai shemen si bu ong jisu nong pen im halor ke ding pna ban im uben riu usiu ka kuna klem thai uwat ukro langala jengai ukhot yanga kata kadai kajeng shaman sim kajeng unong rai shaman sim bo sngau thu bo blai ukhot yang ikibriu habang isakmano syakane ka perthai ka gospel kajeng Matius kal nong ka bah nyo bat ka khot ka bah nyo u jisu ong to wat e pin sa syam Ban ha eden ngiyo ba ublay uwat yu ubriu ubala sakma. Ublay uwat yu ubriu ubala sakma. Ba ubriu uwat yu ublay kabamut u Adam. U Adam un jindalarwai ya katuka jingruai kaboong langala ja yang ala syam pen im ula shisha. Ka krau shisha ka jeng ka jeng ublay yang ikibriu habang iperkat. Hadukat no ublay unyo kor yang ikibriu ki belong ki jingthau ki ba kordor ki jong ki ba ula pen kop hangi ya kene ke buram bat ya kene ke jinglong kentang ka met ka jongi pan mangi hateng ngi jupen jot yala ka met hakirukam ki ba bon hagane ke jing im ka ba kenjado jongi ngile sang papro bakata kata mengitip pakalong ka basniu kata penban ngile khnang ni persangru ban buri ela dena kmat jongki kmi ki kpa lada de hangi ki khon samla bat lada de yang ki para bangai hapo jong ka balang ni persang ban buri ela de na kmat jongki nong sarai jong ka balang haba kum kita ki jinglong ki jing kendu ke jongi kumno belai uperta bat u khot yangi de ka ktien jong i mei i pa lada de yangi ki khon samla ukhot lani uperta de ka ktien jong ki nong sarai jong ka balang lada de yangi ki de khot jong ka balang ro ukhot yangi de ki ktien jong ki paralok ki jongi lani de ka ktien jong no Kenang bamangi ngin yok ban lek pai biang syakasem ke jong utrai. Hato ngin kentait bat ngin nyo ben ya kata ke jingkot ban pen temai pat ya ke jinglong ke batlot ke jongi. Ko ki long kmi long kpa ko ki khon samla tungin ken riak no na kata ke jaka ke bedum bat mangin mi shalat shabar syaka besyai par bat ban pediang ya ke jingkot ke jong ublay Gomba ukhot
iu Adam udang yai khot yang iru banginum songsa hakata kajaka kabadum banginum songsa hakata kajaka kaba ngilabu ri khnang yalade namar bahabangi don sa hangta kumangiyo iu Adam bat ka imru kilale ranj ka dei kami iu Adam kumno bola persyang ban petri ban buri yalade hapdeng jong kita ki ding jong kata ka per Andai haba uta, ubah kli du, unong tau jong u khot bat uperta, kloi ban jubab. Hang ni ngadon wong, bat ngalale rain. Naba ngalong ubah lengkoi, ong u Adam, haba upersyang ban jubab, yu belai hakata ka jingkot ka jong Ka jingruai ka ong don blay hapodeng ki blay bakum u blay jongi u basngau bang ban map bat ngau rayam jongi junom un bat ngau si u khamhun banis nei lakat nu kat no ngirem kane ka jing e u blay kata kade ka jing nyau kor ka jong u blay yang ki jing thau ki ba koridor ki jong u Bat ngiyo isinay kata nadu ka sngi ka pamanengkong na ka Eden. Yu Adam bat ya ka ya ka belay jongi ulong ubakraw ka jing it. The Bible kaya tu belay khot yu Saul ka Tarsas ha ka lenti ha Damascus. Hang ni ka dur jong ka jing khot ka jong belay ka long ha ka weipat ka rukom. Ubri ubam itho yu belay ulapan pau ya ke buram kabalong kum ke serniu ke bateng shan kat ban penlong yu Saul jong ke Tarsus boun itho yu Jisu bat ulapan long sendan hau ke jutang ke baskem kum u atyar bala jit jong u David ha ke kitab baar Samuel kalnong kaba arpolai kada khot kaba san ong ula penlong ke jutang kaba junam bat nga kawai pat kabenta ngin ya khmi hangni kalong bo ublei jongi ulong ublei ubetip yangi utip ya ka jaka shong jongi baru tip kumno ngilong ngiman hakani ka jingem habasu ken antat ki briu ki banga itho ithau omdunale se ya ka arpo hajar ngut Hnai kini, hnai kini ki lok, kim tip lut ye ke jinglong jonga. Kim itho bat kim yo ilut, ngalong ubekumno. Hnai u belay, u tip lut yanga, ye ke ni ke jinglong ka jonga ubekumno ngalong. U Jisu uba hyar pateng, na u David u ong kumne yangi. Wat yo nyukli jong piru baro lanyo. Ipule ye kene ke gospel Matthias Paul lai pau ga khat kapajanai hadu kata ka jing ye ka jang uble yang ikinong pop ko kilok ba ye hagane ke sam u David u ye tho shu wang ki khmat jong me ke yo i ye ke tanrai bompat longdur jonga bat ha ke kitab jong me la tho ye ki khat met jonga baro ki bala thaudur ye ki hala ke sngi ha bompat la don ka we na ki ngap kata Kajing yu i kajing David ya lau jong nong tau balai te bangin kuslai mangi don bon nangi habangi pang sitom ngi tharai sneu yo bakata kajing pang kajing sitom kajing pang ka ka pamla pan ko chu ken mau ong u David bo balai la bu jing ken thik pathik ye ke de khot met jongi ha ka kitab kajing u Namar kata ngim don dau ruem ban kuslai ban ngau chap ting yakini ki jingpang yaki jing shitom ka bangi mat ha ka jing ka jongi na kata ka dau bleu pha yu Jesus Christ ban yap namar jongi ban pen koi yangi na kita ki jingpang Isaya bat apostol Petrus ki pen scam yakani de ka baong bada ka jing jingam snam jong ula pen khya yangi Kajing pen kia jang Jisu kalong hagi aru kom ki parabangit ba ye kajing pen kia ya kena ka do bat kajing pen kia ya ka mensim ka jongi ula pen kia ha ya unaman ha ka kitab ka berim ni pule ula pen kia ya unaman uba sanyang thole bola pen kia yu ba panglai pho prasnem ka arta mudur ha ka jingpang ka bakat kata ka snem Jisu ula pen kia ya ki nong pang
Laban don na pedang jongi ki bangis ngo kuslai shikat dai haba ki ban ki jing pang ki jing stom hakane ka met ka batolot ka jongi kumba u David wang ba ki de khat met jongi i wei baro la tho haka kitab jong ka jing im ka jong blai ngim don kam ban kuslai ringin pen kraw ya la ka jinget ka jongi bat ngin pen janai ya ka jing im ka jongi kata ka de ka bu blai u dawa ya ka jing im ka jongi hakane ka jing ya pol grim jongi kum ki banget hakane ka parthai Shushu David Wong mis ngau tho ye ke jingmut jongana jingai ngis ngau si nengi kuslai utip lut ye kita sngap u Isaya Wong kumne shisha ula ba ye ke jing kuslai jongi padula kit ye ke jing ngau si jongi ni pule ye ke ne kitab Isaya kelenong ke besan polai ni kuslai habang iduk ni kerdu ni kuslai namar baban ki jingpang ni kuslai namar ki jing ha ki yeng ki sam jongi ba ki de khot jong ka yeng kem long se ka ju ka phang ki im na phang ki bam na phang bat ki le khlam patyo ye ka jing yam ni kuslai hapdeng jongi ki samla namar bang ngim yo kam yo jam ni kuslai ba ka jing ja den ti ka jongi ka long ka bom ti kena la habangi pai shaka mon ru tengko shaka diang ru tengko ki jing ki ba ker saudong yangi langin jam shakmat ngi kendo mau siang langin kenran sadin ru mdon su ka jaka yangi kum tangi kuslai ha ka jing ka jongi hateng ngi kuslai namar lagi kon ki bala kerni ha ki kam bomman ba ba ki ja jing di ki ba pen bu ai dan si bon ki long ying long sem ha ki sengi ki kuslai sat ele ke jong ki kon namar ke jing yat lengkar ke jong ki ha ki rukom ke ba pher u David ru ula kuslai shisin ke sengi namar la u jong u kon ba i jong u Absalom ke ktien ke jong u blai kalong ke bechanai ke thulut ye ki jing sham ke jongi ha ke jing im mat ke jing yat den ti ke jongi ha ke sla khndo dan ki wei pat ki jing kuslai namar bangi set khop ya la ka sentur ban phla ya la ki jing bakla dan pat ke jing le ukpa la ne ka kmi ki khon ki pang ki ja ka met pat ki ring swai la dan ka wei ke jing ja ka wei ka long yeng ba ka ta ka long yeng kala mat ye ke jing pang ring swai jong ki khon lawat ye ki lat jing sumar baro lakut lot kat babna ki la lek lot shaki jaka jing sumar khat du habalakut kilat baro kila phai shublei ha ke jing duai balong ka jing tho ha ka ta ka jing ja jong ka ta ka yeng kat ba kidang duai la kenting kham shajrong balangam kham jaliu ki jing mut jing prakhat ju pa jong ka ta ka yeng Baraka ta ka jing duai ula sham ka jing kendo bat bahaka ta ka jing duai ula duai wong a ko khon jong a wong ka dau jong ka jing pang ring swai jong pi ka de ka dau jong a map ablei wong map ko khon yang a wong map ko kmi ki khon nalakut ka ta ka jing duai pi tep ki para bangai ba ye upla hakmat kalok bar hakmat jong ki khon wong ngala set ya ka pop la slamba bangala le tam ha ka shong kha shong man bat ka wei ka briu anam pentrong ye ke jing tho bat na ha bo la phla kum ta u to ukpa jong ka ta ka ying ki khon ke ba pang swai ke la bam la di kum ba julong bat kila long ki ba sngai ringkat bat ka suk ka kemen namar ba ka ta ka jing pang swai ka dei na ka dau jong ka jing set ka jong ukpa ya la ka jong ka jing tolot ki don ki khap ba ki khon ki buri no ya la de ha ba ki kmi ki pa kim long ka nuksa ba pha ye ki khon ke bala he ki hapan yang jengai bat ki hapan ja ngai no si sundan na ka perthai ru snosi ban ong ye ka ta Hanai ki jingjia ki yathu yangi komta. Ko kun ka balang tungin ya le ban penkus banam penkus lai ya la di bat ya no ya noru. Kawai pat ka benta ka bangin ya phai ha kane ka pon ka long bu blei jongi ulong u blei u ba yit pnia bat u ba ithu ye kalenti ya jongi. U agur haka jingruai ka jong u haka kitab proverb kalanong ka lai pho u ong kumne shisha sautli ki bangam itho kal kabaneng kong ka de kalenti ka pukni hasoin
Kabaar ka lenti ubseng ha mau siang kabalai ka lenti ka ling hapadeng ka duriau bat kabasau ka dei ka lenti ubriu bat ka samla. Kuntalong ka lenti ka kentei ba kelem ka bam bat ka nyat yala ka sentur bat ka ong ngam semle boman ei. Sisa ka jeng perkat breu kam lak ban kot kita ki lenti kumbo ong agur. Haba ka kling ka her syatai sesun ngimla banyo idinjat ei ruam ya kata ka jingat ka jeng her jong ka kling. Sen haba uparwat hak kendau kti ru ngimla ban itho ye kalintia jeng ubsen kaling duriau lani kaling sun haba kiyat kumtu ngimla ban itho ye kalenti ka jongki kumtu agur usngau ba haba uperkat ye kini ki baro wang nam itho satya ye kalintia jong kini ki sautli ke ba phalla Barateng hateng ru ka jing ya lenti ka jongi kalong ka ba ba mangigum ki kmikik pangin itho ye ka jing ya lenti jong ki khon haba ki don haying ki long kum ka ksiar ka bala prang ndai nda haba ki lami shabar ngimla shu ban but din ye ka ya ka yeng jong ki kalong ka ba kumno kani ka dei ka jing kendu ka jongi hagani ka jing ya lenti ka jongi bat namar kata ki para banget ba ye watla mangingimla banyo ilut ya ke jingyang jongi iwe baro watla dei ki bahaying hasem ki khon ki kti ki mi ki pa bat kumta ter ban banu blei jongi u itho bu tiplut bat amdane ei ka bari hakmat jong blei u Solomon pat u ongkum ni don kalenti ka ba imat bet yu briu hnrei ka ba kut jong u long kalenti jigyap Hakibriu ngila ban buri ndrei hakmat jong ublei ngimla ban buri ya kata jing im ka bakum nungi im jing le ka bakum nungi le ka bakut ka ap lepa kat kum kilenti bangi ngiyat ngile ka babut nang tapat ublei jongi olong ublei ubadon barabor batni shanongin pet nakmat jong ublei ong u David shanongin pet Ublei, udon, uladon, bat unyai don junom. Nakataka daw unong tho, yaka shiti shaki Hebrew ong kumni, bau jisu ulong ujo, menin, menta, bat shabom jukut. Kinong lute kilaban petri nakmat ki pulit. Habaki don haketa ki jaka, kabaki ri ki snow kamam don shu mono bayo iki. Rekan ma bu belai udon hangta utiplut ya phina dong shadong uta u electrical engineer nakari Germany uba kerteng u Walter Brot ula syam ya kata ka close circuit television lane ka CCTV ka bangi juong hakas pa snem ka ba arpo hakas snem khat kandai spa sau puar kisipai kila pendan kam nengkong hakapor jong ka thamaba ka baar ban kami ya kita ki roket jong ki nongshon hakini ki sngiru lajan baro ki haki jaka ki ba pher ngila pendaj lan ngila bo ya kini ki CCTV ar phau sau kenta baro sitayo bandup lap ya ki jing shisha baro Wat haki yeng maneru lale kumta haki ni kisngi haki jaka kibang ni baka don ke jing ma ke jing duna jong kini ki CCTV kalong bak kimla mania tho lupa ya ka banwan kim don satya ya kata ka bor haka bakila mania tho lupa ya ke ka ban sajia haki kenta ki banwan hendrai ke surikot tang ya ke ka bakala banyo kam bat kata kadai ka jingtlot ka badon hakini kitiar kitar ke bamangi ngi pendon kam o kilalong ke jingkerku ndrei ban ong ban la kat ke jingla ka jong belai kiai baro ke bamangi ngi pendon kam kem long kumta na kata ka daw ki nong tu bat ki nong pentrem ki la ban le da ka besuk ngi yu ki prong tu bat kia pendot iki ATM machine bat baki rong tu ia kapisa bat kumta ter ndrei ubelai jongi ong u David ulang ubelai ubam juyo thia lemne samthia
utip ayungi perkat bat uyo ilut ayungi le blay jongi ula bulut yaki records hakata ka kitab jong ke jingim ku mangalaong manisha khamat yakabu David ula tho yakata ula bu bin pabin yake jingle ke jongi haka kitab jong ke jingim yakabu blay ula pen kre na ka banta jongi ki records ki ba kumno ula tho hangta ngila ban keli ki para bangit ba ye ki records ki ba kumno kane ka jingim ka jonga ka bangala tho ya ka history ha kane ka perthai bat ya ka bu blay ula tho bin pa bin ru bat ngitikna bahaka ta ka sngi ka ba khaddu ngin sayo iteng kreng dala ki jong ki khmat ngin sayo iteng kreng dala ki jong ki khmat anda habala plead ya kata ka kitab ka bu blay ula tho ya kita kichingle ke jongi ngin duai bu blay unya rap yangi ngin ken mau ko ki khon jong ka balang haba ka sngi ka mi ki jat sngi ki do yangi bat haba ka mi ka wan ka jingdum ka yangi de u blay u bola penlong ya ka mi bat ya ka sngi ka kum ka kitab jong ka kitab Genesis kumta haba kini ki yangi kabamut bakaserniu ko jongu blay ka halor jong ke jingim ko jongi di para bangit ba ye kani ka ktien ko jongu blay ka ai hangi ye ke jingkermen bakumbu David urwai bo blay jongi ulong obadap haki jaka baro uba tip lut ye ki e baro bat uba don bor lut halor jong ki e baro namar katangin pun song nong rim ye la ka jong ke jingai how no blay ubangi shakri ubangi dam bat ubangi money kini kejing pusan kabalengkat na kaktien ka jong blay kanlong kejing kerku ye kejing em ka jongi mapi ki para bangit be ye ke be shong hala ki jong ki yeng pin pliet ye kani ka sam ka be chi spotlight ho khandai bat pan pin pusan bat duriap ye kani kham jaliu bat ngangit ba haba pi pusan bat haba pi perkat jeliu ya kani kalong ke jingker khu yangi bat ya ka bangim don kamban kuslai haba ki mat haba ngi mat ya ki jing ki jing janjar bat haba ngi tengko ha ka jing em ko jongi ka ba man la ke singi blay unya rap unu kerku yangi da ka bangi ngech kamba ka way ka kenta ka clip mat jong ka jing em ko jongi u blay ulabu jing ken tik patik ha ka kitab ko jongu namar katangin kermen anda kada kata kesengi yang iro ngin sayo yala ke jong ke jingle bat anda habang yo kumta nginget kamba lada kata ke jingle ke jongi kalong ka pen sngop hayu ublay unsa pen ksan yangi bangin yo ya kata ke jingim ka ba bom jukut andai lada kita ke jingle jongi kilong ki ublay upen rem ngin sa syak pen rem bat ya ka bangin hap haka dujok ding ka ba syirkai ublay unya rap wat un aibor yang ngi hakane ke jinya nanti pilgrim Kristan hakane ke perthai ngiya ye ke perthai ke bedum ngiya ye ke perthai ke bejwat hakane ke singi haka jingai Kristan jongi ru lapen khnyo mangiyo ye ki dak ki shin hakane ke singi ru maki don ki ki ba shong pher hakane ke jinya nanti ke jongi bat ki don ki ki ba shong pher haki rukom ki ba bungun jong ka jing em langi phai haka sanshar ka khadar wat haka jeli jong ka jaka ka ba kentang ru ki don si bon ki jing shong pher henre nginam dai bandu jing kermen mangi ki ba don ya ka jingai hoblay tungin ya phai shu blay ka jing dwai bo blay un ya rap yangi bangin ya phai hu ban ya selok man la ka por bo blay un ai bor yangi banginum shop ting ru namar ba kata ka serniu ka jong blay ka daplut hap deng jongi baro habang ya ha ka ne ka perthai bat ka ni ka buram ka bu blay ula pen kup ha ka ne ka long ren yang ka jongi kata hi kan yai pen ken mau yangi bangi long ki khon ka jong blay un kurku ka ba sha skor ya ka ne ka ktien ka ba im ka jong na ka banta ka buram ka jong amen tengini le chu blay ha ka jing duai ni aingu ya me au blay ubu kupa jong ba peneng bangila sha skor ya ka ktien ka jong la perta ba la kren ya ka ktien ka jong me ha ka jing plot ubriu ba kan jado rin penjanai da ka bor ka jong me bakini ki ktien baro ya ka bangila ya selok kanong ka jing bam ka badai bensim kerku ya ka jing im ka jongi ka basa baro kerkuru ya ka jing yai dan ti ka jongi
Kerkuru ialah ke jong ke jing sang samla sinat lengbagani ke ministry. Kanang laban yai penbena ya ke kerteng ke krau bat ke badon bor ke jong Jisu. Syaka pertai ke bampat itu ya me. Banginget lengbagani ke jing persyang ke baret jong ke jing sang samla ke KJP sinat sepni. Kanwan lam si bon ke jing kerku, kanwan lam si bon ke jing kerku ya ke bon ke mensim ke ba kordor. Kini yo mat ya ke jing ai belai ke jong me. Top diang ya ke bangu jong ni. Namaru Jisu ngidam bangi pan ya kene baro.